Ki kaipot kubor baki kertong baro ki banya aireng haka election MDC Syakhasil Saturmas District Council ki HDC na maulai constituency ki lahoni ya kajing terwa ka maulai taung dorbar kataban penlong no tang da ki common platform omshu da ki jelang pai ba ban khot da ki sengsan hima ni kertong simen kala penlong yo ba edison khar umnoi kertong ka Voice of the People Party VPP ban ong ba kampat semladon kum katei karai Uba Edison habakren sikilap thai kubor haka step ka apply tarik kulalangkot arjar pesan uloong babaro kade kejingya lambakla ka maulai taung dorbar namar hak jing kendu balakhot haka arpar tarik kulalangkot arjar pesan ya baro ki kertong laong ban pha swa da ka jingtho siki kertong ban aya aireng nakani ka constituency kumju siki bapenyeng da ki sengsan hima ni syaki kertong simen Uloong baka maulai taung dorbar kala terwa ban pentrikam ya ka common platform nadu ka arpnyo tarik kulalangkot arjar arpesan henrei ki jelang pai ba ki baula pan jingbet ban penlong haswa katei ka tarik ru ki lasya pensange no kumbolong menta nakani ka constituency ki don henriungut ki kertong ki belapau kerteng banya aireng ki long ba Edison kharumnoi naka VPP uba tebor lang pathau kum kertong klemseng uba deru MDC bamenta uba wan seng jerwa naka seng congress uba PT so kumi kumu kertong klemseng uba sebor lang el nonglai kumu kertong klemseng bat kakong denela nonglai naka Bharatiya Janata Party dia akan dikasih komentar ngadon ru ilo pensyai kendian agak bat kum ki report ki balami minen besngi bat kum juru akan dikasih ke pemerintah di iba bat kum ketua report ke balami minen I gadon kajeng ilam bakla bede nang taki bai ba nong sok snong jok snong mulai halor ka tuka jing kendolang aplian jongki kertong ki bede bede koni ka election MDC na pok mulai constituency hal news na ajar san mereka bat ka mulai ton darbar di kajing khot juga maulai ton dorbar nang ta jungi ki candidate baro thoi ki wei ngamla pantem andrei nang ta jonga na kaliang juga maulai ton dorbar nang baki nong kitkam ila pantem ila phone ba kandon kajing ya kedolang jong baro ki candidate haga arpo artrek January arjar husan hang te po kemen tawal jonga shinong maulai kan masa de kata kadai kajing khot ani kajing pantem ke jongki ka ba ila phone ka pantem shanga debat haba kila kepat babaro ki kandidat ki debenya don hari kasih menyewan lang nagal taban don kata kaji pendolang pemki ka pindah de on haba minen kasih ngila poi tu pok kacaka bania kendolang rekat bat kinong yalam cakam wan ton dorba ki khot ki ban pok jongka rekat bat ni baro ki kandidat haba ngila don tu kacaka kam datip kono ga agenda ane kono ga mat ke bangini kran ya beliau nomor ba ki shukhat shupentep bahkan dan tang kecing kendolang reki klem semla batai dan kem semla pentep lupa halor kino rem lane halor kino kimat ki bagi de banyak kran dia wan apa bagi lapai tu ka jaka menen tu ka hol ni nak yang juga molang tu darbar kila sedang di kecing kran ki kalong baik ba karai juga komiti kalong nak bentaban non syak ban pelong yaki public meeting bat baro nihap ya kaban ko pan kat ko kecik penbet pan penlong datang dari common platform hala ke jong kisnang baro ki ba apa jong mau lantar darbar kata kade kecik pensngong lani kecik kran kawan lang ba nak mau lantar darbar minen kesngi de hawa lakut ye tai jingkran iba kumakat tu kani minit de nakaliang jongki para nong yede kertong yang iwe hidin iwe bat ki balayan ki supediang sumenjor bat ki ong ba nakaliang jonga ngamenjor ngapediang kan di karai jong mulan todor ba ki yang iwe hidin iwe thoi ki dan rut iwe ba la sedang ban penpau ba omba nakaliang jonga ngasngo ba kalong ba bat supelong tang ka mo datang daga common platform nomor ba ki ba ki ha ban tep man yo sngo ya kan ngrem joka party ya kan ngrem ko jong kertong ubade binyo kon ya election te ki don apo jongka parti telada super long tang common platform isong bagolong ba te hadian bama ilakot ya kejikran layang ya kaban pensngolang na kadang jong aru uwe ne ki candidate ubade bede kon ya kan election tenaga lang jong aru ngalapan pawi kata kaju haga bagi kon ya election katawi kalong ya gabangin yo ya kaban pensngo syakipat ba bat pensngo tu syakipat ba ka ai genong rem ai jingmon jong u candidate bat jong ketua parti kebami syakmat kam tabanya dari election kata kade gejing angnut
Kaba nakaliang ka jong aru ngalapan pau ngalapan snow hapo jong katu kejing lang ka balulong menen. Debat on ba nilai pen snow ya ka bokom kata. De layat katu kejing keren kum to. Debat klempat semla kanu klempat semla dam kanu barai kaba ngin nakaliang jong ang menjer. Dari nakaliang jong ang ai de kejing tho sangi na baranga ngadan hapo jong ka party. De nganom la ya kaba ngasushin ba ya ka rai. Pha de kejing tho ai de kejing tho. Thì nakaliang jong ki lapan pau ya kata ka jing menjor bakin ai ya kata ka jing tho saka voice of the people party but kum ju ro saki bai pat de ki kaptong ki be kon ha ni election dan rei ai ka balajia menen i ba hadir belakot ketu ka jing alang kalami penban ka report but kum ju ro ni ka step ka pemerintah jong ni sni i kalami ba ki la menjor da baro ki kertong ki bani kon na pok maulai ya kata rai kaman perlong betang dak kaman platform kelam dak perlong shoot ke public meeting tapi kata ka de ke ai ka bang akwa ai ka ban pensyai kini ke por mta akwa ai ka ban pen sung thu chi bai ba rai na kaliang ka jongi na kaliang jo voice of the people party ni dan yang ai de jing tho ni dan kam dia ke jing tho rai ke jing tho 4 point rai i begini ki ke baro kila ya chakmanแต่น้ำตาชุกๆก็ไอ้กับคำเป็นสงเล่นเงาะนักกำตาจงอาคลองบากระไรกับขัดดูkaba nakaliang jong molong ta darbar ka ai ka hadin ba ladon ba keli ba ya kani ka jing bom sya ba pelong ya kani ka public meeting kan sedang nodo ka kan tarik degarai ka jing yathu ka ong ba ngin pentrai kam ya ka nodo ka ar punyu tarik kata ka bomol asin kam dan rei ka ai pat ka ba tang handin ka jan miet hi kisnong ki bangi pan ya ka jing bet ya ka permission na kamata bangin penlong ya ka public meeting kaman penlong la shibet janmian dan rai kita ru kila pentep shaka voice of the people party hangi pokmola circle ki ong ba nginom la shu ban ai ya ka jingben namar ba karai jong mola tan ba kam sha shu ban penlong public meeting pikidon tentang kajing bom bet menen haka do haka tu kajing lang ti ong ban penlong ban benom sha shu ban penlong ya ka public meeting monde tendrai ke aipat ke balajia kalong batang ha ka janmi pat umsya shu te ni lapen bet iki meeting ki beper ban pelong ni lai dat mansna iki program na ka ban pelong iki public meeting na do ka art fly trek hado ka khat khat trek jong private tendrai kita ki ke bro ki shulong le nai ke jing thu ko jong ni kalong ban pen smok thu ba ban pen shai ba lada ki pai ba ki sngo tho lada ki pai ba ki sngo ya ha ki sngo menjor ya kata ka dongrem ya ka bangi pen shai kadai ka hop ka joki ya ka bikin pun te lada ki pai ba ki sngo ya ha ya kata ka dongrem ka bangi pen shai kila ya ka ba ki kinom buat ini kila ban buat iki we kat kum ka jing kamon ka joki kata kadai ka jing angnot ka jing thu ka jongi bangi lech ki pai ba kadai tang bangi pen shai ya halor ka dongrem ki kani pa ka long no ko bayo right no ya ka hop ka joki pai ba ki pai ba kin yo ban singap ya ka ai gajing pensyai na parti ya ka ai gajing pensyai na ki candidate pai ba habu lek yang ban thabun udon ya ka hop ka joki ban singau thu le ne ban tem ha ka lor ka no ka ban tang ngan le ban jit yo tu ubriu ha lor ka no ka ban tang ngan le ban jit yo tu ka parti ban le ban ai gajing kershan ban le ban ai ka shibot ka bakor ro ka jong na ka leng ka jongi ni lapha i ga city ji tu kisno ki bangi de ban pelong ka public meeting debat hadien janmiet kila pentep no bagi ong bagi nom la shu ban ai ya gajing pet nomor bana kalian jong ka mau nak darbar kala khang ban sha ban pelong ko public meeting kata kadika ba maki ki pen sngo shini Jadi kan menen pi la pen pau ka ba hadin ba kila kren gi ko pon pi pi kren ki mo pan ju tho shi parti na ya mo ta no ba rei kata empat pha ju tho andai la sim na ga rai la sim na pesni ikini public meeting ba la sim na pau ka pon bor ba pelong bi tan ko command platform te ka ga ba pi kren no pi itu ka ga sur ju gi mo ga juga ekstu komiti juga mo to no ba ko por ki o mo pi ba ar ju tho hakaba ni pan da gajing tho kata kile manjur ki ong bangin ai gajing tho in how ai da gajing tho shabaro amde tang sha ka voice of the people party da gajing tho ki ong bangin ai shi gajing tho shi baro ki ka tong ki kon ya ka election ta ka dika ba ya kran menen mo ka pat do no no chi soi na su yang ka jing soi gajing awai empat don kanu ga resolution ka bangi menen ta bangi la da ya sign
มันเป็นชิชาหลอดkita ki benta ki bagi wilayah Pediang yang terai ko menen 8 dan ko bakung kata Kemudian saya bisa begini ni, berkampak dan garai, menang bah, layahun berpelang tanah, omat perform, syuk di publik itu. pi hoi kitu ki kertong ki be kon kila priang kila mencur dia kata garai jo ka mulai tondor ba dan rena kalian ko jongang lapan ni ke jing thong mau ai da shot ke jing thong kata ka dia ke ba na kalian ko jongang pesno dan nak dia sudah mulai tu tahun depan kan ada cinta satu nak dia speaking veterinan mereka mulai tahun depan kan mulai dah sudah kalau kami kan hadiah bagi layo ke jing thong ka shong ka parti ni ham ya ka ban penlong ya ka komiti po jo ka parti bani pet ban sengap bani bisa kalau dia kata la kalong ne am ka ba en hab ya ban ya menjur ani ya ka bagi nom ya menjur bat karai ko mau tahun depan te hadiah bagi layo ke jing thong te nabar ngai yang nak parti kam de bangai de independent tingidan apa ka parti ni hab ya ban ya kran po jo ka parti ki bro kam Kalau piang bah, hidup lah udah sebab ni yang ikan, kan aku nak rai hab ya rai po ka parti kam tam ka bede beki kam tam kini ki kam ke parti ke bede po jong kam maulai sarkel na kemun kan debi ka pas jerong na CC kalau ban long tang apa ka maulai circle bat ka la ka ka jing kran pat ke bang ni ham ya ka ban ya hado ka SEC ru ngan haban ya tai mapa ka voice of the people party ka don ni ki kan rekam ke jong ka haro ki ta Habatin, pej bahagi ki sharp plus F. Ka plus F? Hakabam bangi bam dunaki eki batte ye kamet. Namar kata habathiru atau khau kam lo ka umpnyang kadut pej ya ka sharp plus F haka jingsom. Yaki nutrient kum ki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam khta I ka dur jing ki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki. Balehi panai kita. Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition bakam bha ka jing im bakam bha pendon kam daki mar ba madon ka sharp plus F menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya